Sa Syiem pat nagaliang jongi go Good News TV ni wanlam ka jing ai U Blei yapi baro ki bapet ya ga program ga jongi bat ni ai U Blei yapi hai ka kyrteng ga jong nong pin im jongi U Jisu Khrist ka jingo ka long U Blei u bla don kat lembat ngi bat u bla penyo angi ya ga step bat shwa bangin ya lingbai ga sngi tungi ni puson ya ga Ka Ktien ga jong Blei bat ku mangalapan kan mau ba ka phang ya ka bangin pet ga tayo kalong halor ka bor Ka Ktien ka jong Blei lane the power of God's word mat kum ta halor jong ni ka phang ka jingpuson na ka step kalong naga kitab ki proverb kalinong ka ba khat lai ka khot ka ba khat lai proverb khat lai ki Ka Ktien ki ba ong kum ni jar u ban nyau ben ya ka Ktien u wanlam ka jingjot halor ladi Henry uba syaptiang ya ka hukum unyo ya ka bainong. Ka jingit kli jongi kum ki Kristan. Kalong bangin im ka jingim ka bapha, ka jingim ka bakhod, hakmat jong Blei, bat bangin om sya kinno pop. Lani bangin om sya ru baka pop, kandon ha ka jingim ka jonga jong pi kata ka responsibility ka jingkit kli ka jongi ka bangin don bangin im ka jingim ka ba khod ngin im ka jingim ka ba phang ngin im ka jingim ka ba ka pop kam dei ban yo jaka ha ka jingim ka jonga bat ka jongi khnang ba mynsiem U Blei unyo ban shong hapo jongi ba ba mynsiem U jong U Blei yo jaka ban shong hapo jongi ngin yo ban pin mi yo so jong mynsiem ha ka jingim ka jonga bat ka jong pi Bat bangila ban le kumta, bangila ban penmi yo so jong mynsiem, ngidon kam ningkong ban long ki bala pinso tiet phaya ladi. Ki bala pinso tiet aga Ktien ka jong Blei. Yangi ki Kristan, kadai tang Ka Ktien ka jong Blei, kabala ban pen khut yangi. Kadai tang Ka Ktien ka jong Blei, kabala ban ya lam linti yangi. Namar ba kalong ka jingshai, kalong ka syarak igilinti ya jongi, bat ke jingshai ya ke lentiat ke jonga bat jongi ke syarak iki kijat ke jongi bat ke jingshai ya ke lentiat jongi ong ke sam ke bashispa kat kendai ke khot ke bashispa san leithu shapang Abraham Lincoln ublong president du bakat rio jong ke Amerika uong ya kini kenti na bau tho ya ke shiti shawei ni ki parlok ke jong u bat akata ke shiti ukwa ban pen pau shapang Ka Ktien ke jong Blei bat ke jing koridor jong Ka Ktien ke jong Blei bat utho ya gini Ka Ktien hakata ka shiti jong ungan puli kumba kalong uang I am profitably engaged in reading the Bible. Take all of this book upon reason to you that you can and the balance upon faith you will live and die a better man. Larang persang ban kelah kasi bat wan ra ya jingmut jong gini Ka Ktien ke bo Abraham Lincoln wang ngayale ban pelut ya ke por ka kodor jonga hagaban puli ya Ka Ktien ka jong Blei ka Bible shimlut ya ki aka na kani ka kot kat kum ka jingla jong pi ban pin shong nya ya ka bat ya ka jingthau pela halor ka jingen pin im bat pinyap ubrio ubabha kata ka jing ai jingmut ka jong Abraham Lincoln yu to parlok jong u ha ka ba u tho ya ka ni ka shiti larangiru ngi penlut por shisha ban puli ya Ka Ktien ka jong Blei ngin im ubrio babha bat ngin yap ru ubrio babha namar Ka Ktien ka jong Blei kan penjngaya ngi nagapop ko mangilepet na do ka basdang jong ni katayo Ka Ktien ka jong Blei kan penjngaya ngi nagapop kan ya lam yang siya ka jinget hau Jisu Khrist batling ba ka jinget jong i hau Jisu Khrist kan ngin yo ya ka jingim ka babam jukut bat kum ki banget ay namar katangin sedang ya ka ni ka sngi ka jongi da ka bangin sedang ban puli ya Ka Ktien ka jong Blei bat haba ka sngi kan sesep no ay ba Ka Ktien ka jong Blei kan san hai ki mynsiem ki jong abat ki jong pi ai ba Ka Ktien ka jong Blei kan long ka nongrim jong ka jingim ka jong a jong pi Ka Ktien ka jong Blei kan long kum dingdo o ban yalam linti yangi Ka Ktien ka jong Blei kan long kum ka watlam kabala ban yale ya barok ki but ki jong saitan ha ka jingim jong a jong pi kum ki bangai
Unong tho ya kan ke kitab ki proverb upen kan mau yangi. Uang ha ke kitab ki proverb khat lai. Jar uban yo ben ya ka ktien. Wanlam ka jingjot haladi. Henry utaw be shapting ya ka hukum. Unyo ka bainong. Kini kilong ki Ktien jong ka jing maham yangi. Balarang ngile bam sunyo ya ka Ktien ka jong Blei. Ngile bam sunyo ya ki hukum ka jong Blei. Ngin mat ya ka jingjot. Bat kalong ko mangikot ya ka jingjot. Ngilong ko mangikot ban ni ay jaka ya ka jingjot bakan wala ka jingim jongi. Ka jingjot om tanga ka ni ka jingim. Ka jingjot wala ka jingim ka bansawan. Henry larang ngikot ngu ya ka Ktien ka jong Blei. Ngi kongu ya ka hukum ke jong Blei. Ngi syaptien ya ki hukum ke jong Blei. Ngi yo ya ka bainong. Bat ka bainong ka long. Baga Ktien ke jong Blei haba ngi kongu ya ka. Ka penbaha ya ka mynsiem ke jongi. Sngap ong David haga sam ka ba chispa kat kendai ka sam ka ba kat kendai ka kot ka ba nyo sam kat kendai nyo David uang ya ki Ktien. Uang ka anu trai ka long ka ba janai. Ka ba penbahapat ya ka mynsiem. Bada kini ke juk kesam ke bakat kendai ke dekat ke bakat wei ke ong haba ha ke basumari yaki ke don ke nong ke bakrau bangi sumari ke Ktien ke jong Blei ke mau ke don ke nong ke bakrau ha ke jingim jong a jong pi ai namar kata bangi nai kongu ya ke Ktien ke jong Blei namar ba ke don ke nong ke bakrau ublen kurku yangi lima ini jingpuson ni lyngkot na kani ka Ktien ka jong Blei ai ka long bor yang nga ba yangi bangiruk ila ban ya ling ba ya kani ka sngi da ka jingalam da ka jingdon rikat ka jong Blei ngine pendam ha ka jingduai nyai ngo ya me Blei namar ka jingdon rikat ka jong me lembat ngi nyai ngo ya ka jingpen kan mau ka jong me yangi ka balong kum ka jing maham yangi ha kani ka step lima kani ka Ktien ka jong me balar ngile bam sunyo ya ka Ktien ka jong me ka jingjot kan wan la ka jingim jongi hendoy la langi syapting ya ki hukum ki jongi ngin yo ya ka bainong iarap yang ko kan rat be ye abangin ya ling ba ya kan kisngi bangin nang ban kongu bangin nang ban syapting ya ka Ktien ka jongi namar ka Ktien jongi ka bor ban pen khut yangi ka bor ban ya lam yangi sha ka jingim ka bet ka khut ka jinga dei ka jongi bat me namar ba bangi im sngi bat ka Ktien ka jongi kan pen kan ria ingin ka pop age jingim ka jongi bat kan pen jan ingi shame shimingi tangku mangilong map igi pop igi rengkang ka jongi paro na ba ka kyrteng ka jamu Jisu ngi duai amen tublen kurku yangi lingba ini jingpuson na ka Ktien ka jongu na ka benta ka buram ka jongu Blei amen